Iro itrai para banget bat ki dear viewers. Saya simpat akan ika step nang step perangap pediang sobai feature ika channel. Bat mentah ke step abangan keren fi. Kadai ke bau blay ulak pak yang aban keren. Bat menya banganang kie ban duai men step. Ula ong bangadai ban keren bat ya kani ke message. Bahkan ika kubur mentah kan long kum kawat lam arliang serti kawat lam arliang serti kadeka ketien jong blai kadeka bakhamnap banyak kawat lam arliang serti tingan yale ban keren ya kanika kubur dah ka ketien ka bajam ha ka kentin ka sur ka bajam menyele kat bala handrei ngamla ban penkle ya ka bau blai pak ban keren ngam kwa an keren kum bakalong kum bau blai pak ban keren namar ngadap bulat ngadap duai syua ban keren ada pendam ahmad jong blai dang step mentah kadang dai kapor san la shipau hari nadu men step blai la khi bat sngap ba kitu kiban ba kitu kiba kani ka kubur kum bangaong ipikan long kum ka white lam arliang serti kindan kibayo snow ya kani ka kubor kin kala ka bamut shisha kin pai shisha kin pai ni ki pop kin pai ni ki kin pai show Jesus Christ kin yo ban kala ka bamut ban sat khut da snam jong bat kin dan pat ki bri ki bang keren ya kani ki video kin sabitar ngamlak ban le ya katang ong kalong wat lam arliang serti kita ki bakala ka bamut ki ba pai shisha yo blai boleh nam kan tat kita ki bakala ka bumut namar umman bakawai ka mensim kan jatno umman bakawai ka mensim kan jatno rei kwa babaro kinwan syakata ka jing pen syakata ka jing kala ka bumut syaka jingat syaka bau Jesus Christ hari kidan ki bayai pen nang ni ki ba le persya nang ya ka ketien jong blai mde yang namar kan keren kum bakalong kin saja ki ba sngausi la da pipen ketin jong blai tegani ka jingkran jong akan salong bet kum ka jing thu lupa ro kalalong kum ka jing thu lupa bangan keren chapiling bakani ka YouTube channel bat kani ka Facebook ublai simla ai kani ka platform kani ka YouTube bat ya kani ka Facebook bangan shu keren jali jo drai ka ka bawang Pak kata kabangan keren mentah kadai bau blai wong syakrino yau blai haka jingkut syakrino yau blai haka jingkut namar blai ulang ubakut bat mikno nakanu ka pop naka jing arsap nakinu ngan keren bet kani ka video kum kalong kata kadai ka ong ba syakrino kitu kiba yo sngow hani anong pi bau blai jong ulang ubakut bau lapak yau Jesus Christ kum kakuna mo ula dabu kata ka provision ula kaladan kata ka lat ka bangin yo ban sat khut ya ka snam jong bang yo ban nget bau nuweng no ni pop jongi bau unda pen khut shisha bangin mani yau blai hau mun sim ka jing shisha kan mau haba u Jesus shabun wan chakan ka perthai u blai u pha yau Yohanes nang pen baptis wan ban keren bahasa panggajing kela ka bamut bahau ki beriu ki kela ka bamut pinapuli na ki gospel jong Markus Matius ki beriu ba ki shwa bu jisun wan Yohanes nang pen baptis keren bahasa panggajing kela ka bamut bat am tang kata anda kila kela ka bamut upen baptis ki hanrei kila dan nang tu ki Parisi ki Sadusi ki bawan pat dakawai ka jingmut kim trek ban kala mut u Yohanes nang pen baptis uang bat yaki pi ki kun ki siu ki psen oi bala maham pi ban kala no nakane ka percaya ka bakendriang bang tu uang ba sei yo so jeng kala ka bomut ka jing kala ka bomut kisha ka dei bandan uso ndai ka ba syukla tang nak kirim yang sentur ka dei bandan ka jing kala na do ka do nuut bat ka jim ka ba sabar ti how ni usnam ubarang yat mentau arahjar arpusal bat arahjar arpusan bat ter ublai shwa bu unte no buk yo mensim shwa bukan dan ka revival
mau ban pen KM yang hamtam hakani ka jela me kale ajung ka baula sedang terai menta sibun ki beri kiwan ka jing kala ka bumut hakajuk kapor ublai ulang bakhut bat shwa ublai unu hiar unda the bok sita sisa mun sim bakhut kum haka kitab joel baula ang bun the no bok ya lang mun sim halor ka dok baro kan sedang shwa ka jing bishar kan sedang shwa ka jing pen khut bat ladadan kiba syakri ublay kiba sengap bahai kan ke video ladadan na padang kiba syakri ublay kiba bat ya ka ketien jong ublay kiba yalap ya ka ketien jong ublay kalak banlong la kanu ka platform kalak banlong ka pulpit kalak banlong ka YouTube kalak banlong ka nuki jaka imang keren baladangi syakri arsap ya ublay lada kadang dan kapop kabari sengap ka pop kabari kadang dan kapop kabari tu kala ka bamutno namar lada kadan kapop kabari kalak banlong ba ngi syakri ublay ngi yalap ya ketinjong blay na pi yalap ya ketinjong blay kadan kapop ka ba kelim ka ba aurea ka bam khut kanu ka ba sangsi bat pilet syaki jingeseng pidan haka praise and worship team lani pidan haka kanu ka benta kalak bandai ka praise worship team na pikiran ya ka ketinjong ublay bat pis ngotu ba kadang dan ka pop ka bari kalak banlong ka jinglien ban pet iki film aurea kalak banlong ba pilak dan ka kurim ni ka tengah ka ba ublay ula pan ya tho pi ndrei nalo orang ta pidang ya ya ri pidang ya teks link baki Facebook link baki WhatsApp via text free via ayat kata ka promise ka live ni ka bafila dan utengah ni ka tengah handai kadan ka jingim ka bam khut ka bari kila banlong ki beriu jong blai ula banlong pastor ni wei keren ni nama bu blai pha ula pha ban keren man ngam la ban sengap pala da kadan kum kata ka immoral sexual life na ka jingim klim ka jingim aurea handai pi syakri atap yu blai kani ka de ka message ka warning ya pi ka warning pin kala ka bamut no penbet la da kadan kum kata ka pop ka bari ka pop klim ka pop aurea ka bari bat la da pin penbet ublay on sabishar hang ni hi bat kan pin sa sha expose te ublay kwa ra udang ula won ya pi dan gi bapet ni YouTube video ublay ula won ya pi arsin laisin sausin daumen sim khut bat kumju ru kibriu jong blay kila keren ba pidai ban kala ka momot ngong la da pi kala ka momot phai no i no ikdi pop phila man long ubriu bala keren ya ka tin jong blay harai la da pim phai no ni kini ki pop aurea ki pop klim ki pop ki bari ba pi pet film jakliang ni habari fi kerni ya ka kiat ni kai fikirni ki jinglin basni wa ublay manta ukwa ban sai shisai kita ki beriu jong blay kita ki balapan khut ya kasnam jong Jesus Christ namaru pha eu kun amdei bun shu pha yap kai ka ding na Calvary kanula pen mang u kanula pen phong pan singet sya u kanula sum ya ka krum jong ula sanar pimot bo blay kwa ba ka balang kan sulong baik katu ka balang ka ba belum uangan saprino pet naka kitab jing pen paula itu ula itu uang balada pisus pisulang lip wong un saprino telada pi syakri klam dan ka ding jong mensim khut ka jingyat ka bakhut ka bor jong mensim khut ka ban transform ya ka jinglang jong ublay un saprino ka jing bishar kan sedang syana ka ying jong ublay umpat no ublay un bishar syana ka ying jong ublay nam ta sa sabar kadang keren nang ni daka ikhtiar bat ka bor bat daka jingkit kli bangi dan kamban kela ka bamut no dan kiba syakri ublay baki balik politics pi banben ya ki para banget jong pi pilak bandai wayang naka pulpit ne pidan ka ministry ni ka kanu ka kam jong ublay bat leng ba kata pi banben ki beri pi control ki beri pidan kitu ki spirit of Jezebel kaba pi control pi manipulate ki beriu bat ki beriu kila satya ngong ki bamani kala long kaltek ngong pi control ki beriu da ka bor jong pi bahang ni ublay wong kala ka bamut no na kituru kala ka bamut no pin sadu no e ka jing syakri bat entau blay sa expose no sa aish ki bai
ngakran ni dah ka jing it bala dangi kala ka bomot kamdan ke ai ka ba ba ublay kamdan ke ai ngakran ni na warba ngar LD ngam semwan ban chu hak bait nerenga mensyuang al ayat leng ba kataka ka pop nga Sunday school mensyuang bat ngaya kita gi pop bari ba ublay u expose back dan nganong pinga aingu you ublay ba wat la u expose ha ndre habang akala ka bomot ublay pediang pat open khut yana usat khut bangalayo ban yang ban keren pat sisa da kataka jing ai jong blay halor ka jing khut namar pat ka city nong room sitong nong room lo pol ong wat sim ya ka jing ai ba pin le pop biang wat ong banga sakri ublay ngan panma malangsing ngan le ka bari ngan program man le pop yang em blay kwa kata kwa ban da pen yang sisa ngi ban pen khut ya kataka balang ka ba kan pop ba kan tho bria hoi bat langim pat don syaka jingjana ini dang ya be syaka jingjana ringim di ban sakut ini ban terang sisa tela da kadan ka jing syakri ka ba piban ban ya no pilek politics kan mau pimut ban syakri belai pimut ban lek politics ban lek kanu ka bari ban pen kelam pat iki beri jong belai dan ki beri kiba syakri belai kiba lek politics ki beri jong belai la keren ya ka jing sisa hanai piale ban le politics ban pen kelam yu kan mau unum kelam rau ba syakri syai ublay ha jing khut hau men sim ka jing syapi melak ban pen kelam yu ba pi bitar pi bisni pi dan ka jing pi hunya ka dok nut kan mau kelah bamut nok gini ka jing long ru lada dan kanu ka jing syakri jong blay ka badan ka tit jing thang pibuk tit jing ketang ini pimlak ban yama keloi nok ban kela ka bomot nok ngihap ban yama o Yesus Kristus wang ba lada ngingim trek ban ma yaki pop jeng ki wei o kupau ba ban yang ngir unum ma onong ka ni ka tit jing ketang ro ka pop ka tit ka jing bam yama ka tit ka jing pihun ka spirit of competition ru an ma lada pi syakri oblay pi ba wei syakri jong blay la ki la penan kam oblay pi di ban duai u pi di ban kemen pi di ban kershan met ban mensim bo unang kiu pi hap wem no na ka to ka tit jing ketang ka tit jing bisni ka competition spirit lada pi syakri oblay kam dan ka jing sai so api pila ban ong ba pila keren thli pila ban ong ba pala da pen baptis fi la ban ong ba pila da ble kita ki ai nre da ka do nut jong pi kam khut pinum dan ka jing sai so bat pi sedang man pet sagi syakri jong ble ki ba syakri da ka ding bo mun sim ka jing sisa pi sai so pi sedang ban bisni ki mi no akran fi direct bet nang ni da ka jing it mi no na kata kala ka bamut pen bet u ble sa pen khipat pi hari pi dan ka spirit of competition fi bisni ukthit jong jing bisni ukthit jong competition barok ngem ya syakri ban compete ni ban koranya ban penra ya ki mensim syaka hima jong belai ban penlong senran ki beri ban penlong senran la ni pi ba haka jing syakri jong pi ba utu ba syakri hadian jong pi uba pila ya lami u syaka jing kala ka bamut pila da pen baptis u ula yo ka jing lak lut ni ki pop ula dap do mensim khut ni haba pi u ba ula sedang ban kiung ta pi sedang ban bisni pi sedang ban khanglat yu pi sedang ban te ban khom yu kala ka bamut nok nak niru kan mau ki bri ki bangi syakri ki jong uji sukres kim dai ki jong ni dai ban yarap ki habaki job man sim habaki san hak tin jong blai habaki sen pat saki wei ki ministry ru haba pi dai ban yarap ki dai ban batsa ki mendai ban bisni mendai ban nyon mendai ban lek ban ki mendai ban lek politics mendai ban keren pat dokumoi yarap ki lada ki lada ke kadai bab ki pi la yarap ki la syakri lang pi baru boleh la khat no ki ban seng la kajong ministry ban yalap siki wei pat ya kaju ban penkhia i bapang ban be mensim baman man lek ki ba khrau pelat ta basuk ki wat bat man tau boleh unwan no mensim khut ba ukwa ba baro kin ya syakri o boleh kini syakri ublay bat lada pi khanglat yaki manong ublay smobhai kani pidi bandan ka jingkelut yang mensim pimdai bandan ka insecurity kamuan ublay ka tuka jingbam so scam ka security jongi ka dai bat uji sukres habangi dan uji sukres kandan ka jingkeman bat na keren ni ba lada pio snow yang ni ka ketin jong ublay
Pio sngau ni kini ki jaka ka bafidan tu pai no show blay orang pai na du kan donut baro kelak ka bomot blay sawan du mensim ku in pelak lut ni kita ki pop jong fi lek si gila man blom kita ki pop ki balak tek merau fi stu ba pi pilak peli jing khang yo mensim baman bandrong ba ula yo kejap fi ula yo tek yo khum fi pai no te blay hakan donut ka ba pat ka ba pai sya ka ba wet blay nom kan tat harai la da pi pen handai la da pi le persyak ya ka bau mensim jong blai upah ban keren leng bang ni ka YouTube kata ka syong be pi bat kam slam ka por bau blai un satan ai karpet pin saha wat mut ban le persyak blai ulang ba khut ukwa ini ban syakri ka jing khut bat ha bangi don ya Jesus Christ kan sapan khut ladang isu le men le ladang pi pinung la ban yen pilak ban bitar nang ni pilak ban comments kumnu ho ngam sngop pere kata namar bang akren haman pen sngop bhai ki beri ngam kren ban bho yeno hamni ngakren ban pen skau ya kata kaktin jong blai baula pha ban kren kan sapai ke por ong ni arajar sau la jan kut hartat udang niat mentangi la jepoi sa bakut September ni sapai arajar pesan dre ublai unsa ula kwa ban pen khut ya la ka jong ka balang kam met jong kres kan ma balang kam dei giniam kirkom kam dei kanu kadai kam met jong kres kabala siu spa dau Jesus Christ bat u try unum tre ban pensa kut ya ka balang haka jing jersey haka jing ka pop ka sme ukwa ban pen khut ya ka city website bol ong ba un pen khut da ka da tin bala da pim tre ban pen khut un sam sakan tat no epi na kata ka balang ka met jong kresndai la pi ko mu pi koloi ban pendam uble un pesap pat epi un pen saiso epi bendan ka jingkeman ha padang ki jing ka balang ka ya ha padang ki jing handrai ladang idan yo mensim khut ngidan ya ka tin jong bleng shania au Jesus Christ ha padang kita ki jing pindan ka jingkeman ka badap kerhai uble rupa man keran yang ni ba dan kibri kiba la syakri uble ki sedang man mani blai thau kajing mani blai thau jong pi kala ban long literal ba pilet shisha ban mani gi blai thau bat ka ba ar ka long ba pi mani blai thau ha ba kanja men sim ba kata kala ban long ka spa pi pen long blai thau kala ban long pi pen long blai tu pastor jong pi kata ka de ka ba blai umkwa buram ban ai buram ya no umkwa ban ai buram yang ngadai tang ubri wat pen long blai thau yang keren nah ni lar pio sngau yang nak tinjong blai chat nak Bible ika bang ong o blai umkwa ba pin penlong blai thau yang aru umkwa ban penlong blai thau yu pastor o kwa ban pin mani ba yu blai ha bang syau blai subu ini bangin keren ya ka jing syau subu yang ni bang keren ya ka ba uang re pidai bandan hika personal relationship ba Jesus Christ pidai bandan kata ka jing adai ba ha pa ki jing duai ha jing puli tinjong blai pidai ban yo sngau hi ka ba uang nakaktin kai ba uang mensim khopi de bandan ka jing duai ka balang personal klam khat yang hang ni ba pin chulong nang but yang em ma khat yang bang keren yang ka jing sha ba pi pindan kata ka personal relationship ba Jesus Christ dan apa dan pi ba mani blai thau ya kan niam kur kom pi ya ka balang jong pi ka ba pidan banda akren yang ka jing sha ka kata pi ka khrubit ya pi ka jing sha ba pi bitar pi bitar pi defend ya kiniam kirkom jong pi ka bo blai phampa ban defend mi no na kataro blai kwa bo pin syakri ba ho men sim ka jing shisha ngang ong an yele man kran jam ka no rei ka ka bo kran blai upha man kran ba nang nin pi pen long blai thau ya kiniam kirkom pi ba ha ba ka tin jong blai ka ong pi ba pin le ka kum tin jong blai pi pen bo blai un ngong pi un sa ta ne karpet pin sahab pi kalong bo pi yang karpet pi mut banyalap ubelin saptan ka pin hap da peluk nene din bat ka bama ka ong ka yo ba pim kishu nama ruble udang maham nang ne shua ba kanja kata ngalak keren lupa ka ni ka jing tu lupa kala ka bamut do kita ki bakala ka bamut uble sa pen khipat sa ai sa pen thamai ka do nu chung pi sa ai ka jing sakri pi sa ai sha kata ka jing sakrin re la da pi mani blai thau ya ki beri jong blai pi mani blai thau ka niam pi mani blai thau ki rukom jong pi o blai sngop tanat namar bu blai ula dan hakaya ba kwa ban pen khut no shisha pe yo eli
kat yo eli ngan ong pina ka Bible ubal syakri yo blai degi pau snap akran ni da ka jing syap ting yo blai mangar madang dan kata ka jing ya inti bang hapan khut LD man asing hap kala ka bumut man kasing kat yo eli namar ba tre syu ban syakri gula kala kata ka jing syakri jung ukal alang blam gila syu syakri kiniam girukam ki bam dan syu ya ka ding man sim khut eli uduk no jing syakri bat kitu gi khun jung u bakim tre ban kala ka bumut ki im aurea ki mat ya ka jing yap ga ba syirkai bat eli kumju bau blai ulas sai pat yo Samuel kumju yo im sol ru hau bum ko mo yo blai ulas sai pat do sim David ulas sai do Samuel hajaka jong Eli ulas sai yo im David hajaka jong Saul le si pila man ong bangala syakri Islam yo blai ngala dan daki pausnam hajing syakri hanroi ladakadan ka jing blom himdan syuk ka jing iet ka bening kong kan mau ya ka balang halau dikaya kala pejak kala syusat blam hoi syulet jing sang pejak ruem khlut ruem wangan perino lada ka jing syakri jong ngilet makna jing sang kam dan ding kam dan syuk kata ka jing terang ban job man sim ban let yalap syaki beriu ki bala jab jangan ka pertai ring syuk syakri tang parami syuk pendap rukam syuk pendap program syia ro iwe mendan sya kata ka jing job man sim mendan sya kata ka jing im ka bakhut but ublay un sapen kalam no ka ba ar ublay ru puran bahasa phang ka jing gossip ne ka jing thu khanas niu gossiping spirit pila ban ong bang kham im ha ka aurea mang kham im ha jing di buat pi kham im ha kata ka jing im ka ba kelim hanrei chat bai kani pidan ya ka mensim juga gossiping spirit ngakran ni bang yal diru ngapan khut malang hasngi ngakran ni ngakran in general bau beli pak man we are gossiping spirit wa kaba ya thu khana sni dan ka jing thu khana syapang ublei daya kendu ru syikran stang ki politics kran stang ki politics ki kam jang partai ya kran stang si khana lorni ye re kam dan re ban ya kran ya tin jong blai ban long shit ram na man tau blai man shit ram man le yalap gospel man shit ram mau blai semua ternat yani dan ru kiba semua ternat ban sia debate bet ya ka theology you know blai berat let gitu jing tip theology yang pira dalam syakri hu mensim jing syapila ban tip ya ka Bible nadu Genesis hadu jing penpau repimdan ka relationship u blai pimdan ka ikhtiar ka borna u blai berat let gitu theology pair pila adab MA in theology na MD na ka perkhat ya tahu blai ku ba ka jing sya hu mensim ka jing sya kala ka bemut nok ni kitaro nawar u blai ulak ban sei di ginam tong dok ha ublay ulak ban sei di kiri umadan menta ulak sedang sei pi ublay sedang sei menta ban di kiri umadan ki bam tip yau a ubi ki bantang ha ki bah ka baning kong tang man puli kot ba kum nang bau ublay ayu mensim khu iki u hikai iki nadu sedang bakin puli ya ka ketin jong ublay menta ki hikai ya ketin jong ublay da ka ikhtiar bat ka bor bat ki job mensim ki job ya ka pop ublay ulak replace di kita replace di ki layman hajaka jong ki banang ba start wadong banganang nga start nga tip lut tang ublay ubah ka jing start ka ba shisha ublay kuak ban pan khut ka balang kuak ba ki bri kin wan shisha bagi ta gi batre ban kok ngu ban pendam gi batre gi badan ka humble spirit gi batre ban pendam ublay kuak iki kerteng pi gi title jong pi dan kamera ki kerteng ong pi ki kerteng gi bakrau ki kerdan gi bakrau ublay muram kita ublay respect kita boleh ukuak baik ya kan donut jangan jang pi pakan long ka ba shisha ban dua isha mun sim ka jing sha bin kala ka bomot no dekat bau boleh udang keren yang ai pi leng ba kan ka YouTube video leng ba kini ki jing keren ki bau pa nong na bang la de duai tau boleh kan dan ka jing terai shisha bakin kala ka bomot ka jing keren jangan kan ka video kalong ba ki beri kin wan shisha ka jing kala ka bomot harai lada kim tre ngamla ban le ai ngaong fina duk menang ala keren ba ketin jong blai kan long kum kawat lam arliang serti kawai kawat lam kalong ba la dengi kala ka bamut unweng no ya ka tu ka put ka sme barok khat ka tu ka pop barok khat ibang ila le un pen khut un long kum ka surgical incision ka ba un snapat bat kan bhapat
kabar kawai ka serti pat nama kalang wat lam adlan serti lia kita kibam ko ngo un saat no un satang no kibam seiso un satang no anong pi un pentukut no syabu ble un bishar ya ka bashabar na ka balang un sedang ban bishar no na ka balang jong uhi un sedang ban penkut syana nang ni na keren ya kan ni da ka jing ngau skam ga de ka jing itu lupa pin sai i kan saja ban na mata ka buram jong utrai dah like yang ni video, dah share yang ni video, dah subscribe. Kita pergi bampat subscribe, subscribe no, share, like ni notification button. Kani ngakuran nak bentar ka buram jong belai, ban pen kendit ben riu ni, bakal jela Meghalaya jong ni kan one part. Kum kata sya ka jela ka baru belai ka ba ihit yo belai. Nak bentar ka buram jong belai, ya ro yo try.